Ha Gospel jong u Lukas lynnong ba 15 dkhot nyngkong bad ba 2. Ter ter katba u Jisu dang bam bad ki nongkrong khajna bad ki nongpop, ki Pharisi ki dom bad ki khñium namar u ïa bam lem bad ki bapop. Te u Jisu namar u ïohi ba ki dom, u ong ïa ki, uno te u briew uba na phi uba don 100 tylli ki langbrot bad u jah kawei sha khlaw, u bym ïeh ïa ki 99 nangta uba leit wad ïa kata ka langbrot. Bad ynda u lap ïa ka, u buh ïa ka ha ka tyrpeng, u wan phai sha ïing da ka jingkmen kaba khraw. Bad u khot ïa ki lok jong u bad i leh kmen lem bad u, namar ka langbrot jong u kaba la jah la shem pat ïa ka. Namar kata nga ong ïa phi, dang lah uwei u bapop uba kylla bamut ban ïa ki 99 kiba pyrkhat ba kim donkam ban kylla bamut. Phi u kren ïa ki Pharisi no, u kren ïa ki Pharisi sha ki Pharisi kiba pyrkhat ba kim donkam ban ïa kylla bamut. Uei uta u langbrot uba jah sha khlaw? Dei ki nongkrong khajna bad ki nongpop. Dei kita, kata ka langbrot kaba jah sha khlaw. Bad u Jisu u long ma u uta u nongap langbrot. Ka jah kata ka langbrot, u leit sha khlaw, u wad ïa ka. U ïeh ïa ki 99 kiba pyrkhat ba kim donkam ban kylla bamut. Na kata ka daw u khlem wan, u Jisu u khlem wan ban wad na ka bynta kita kiba hok, kiba pyrkhat ba kim donkam ban kylla bamut, kiba sngew hok ha lade. U khlem wan, u wan na bynta kato ka langbrot kaba la jah noh. Kaei kata ka langbrot ba la jah noh? Ma nga ma phi. Kiei kita ki 99 ki bym donkam ban kylla bamut? Katkum kine ki Pharisi, ki dei ki Pharisi, ki dei ki riewniam, ki dei ki rangbah lyngdoh jong ka niam Jiw. Ki 99 dei ki briew kiba sngewhok, kiba pyrkhat ba kim donkam ban kylla bamut. Ngim dei ma ngi kita ki 99, ngi dei ma ngi baroh khoit kita ki langbrot ba la jah sha khlaw, kiba U Trai u la lap bad u la wanrah sha la ïing.